kijing tip bat ki khobor ki baman la kasni naw khwasi kai channel siang bahal subscribe naw manta ka hari jan panchayat community lane HPC kala priang ya plan bala pangkre batarwa dak sarkar jala ban pangkre no ya ki lais pa sa phu artli kilong ying na them motor syaka jaka jong ka shalong municipal board katkum ka hukum bal panmi hadin bal shong bishar ya kane ka kam ka division bench ka ying ka shiri jong ka Meghalaya high court balakli da chief justice u Sanjeev Banerjee lembat justice building do kalaong u advocate general u la pentip ba ka harijan panchayat community kala penjuri ka plan bal pangkre da sarkar jala hanrei kala bu ya jing ajimut ban pen kala ne pen bha shu shu ya ka to ka ne ki penta jong ka te plan bala terwa namar ba ka jala kadang ha ban khmi biang nya kini jing ajimut ban pen kala ai ba kene ka kam kan wan biang sha ying bishar hadin lai tayo ha ka bala kermen ru ba ken hun number arliang man la kin tun bit no ya kene ka kam ba sa teng ban pakut si sandon ya kene ka kam bala sa teng las lempha ong ka ying ka shering ka ying ka sheri kala bu ru ban shong bishar biang ya kene ka mukot duma ha ka lai trik jong banai nai tung acar atulai ka sarkar jala kalawan ra ya ka plan hadin ke jing kenta jong ke jing terwa ha ka ar santrik jong banaya yong arjar bu ar nak harjan panchayat community ha ka ba kila plan ro kumba ar spa square meter ka jaka shakawai pakawai kalong ying jong ki lai spa sevo arteri kilong ying hapo ka European ward bat ban pelut ro ya ka bashna ya kita gijing ha ka lai phewai trik nailar jong snem arjar bu ar ka sarkar kala pamna ya karai ban shna ying bun malam ha ka jaka ba he kumba R.5 SR ka badai ro ka jaka jong ka shalong municipal board nak benta bat pen kriya yakine gilas pa sapu arteri gilong ying na them motor mentangin sa pen prano ya kijing tai gibarim bat ngan sa shna gi ying mala basan lani niu mala kat kum kedon an jong ka Meghalaya Development Urban Authority la pentip u sambut menteri rangba ka jalau ba preston tatsong ha ka tai gapor kamen chwa ka harjan panchayat community kalakan taj ya ka plan bat jing terwa jong ka sarkar jala ban pen kriya no ya ki shakatai ka jaka ha ka bagila pharu ya ka jubab ba Henry Usla bagila pha sha deputy secretary ka sarkar jala bat ki wai kitna sarkar ka HPC kalakano ba ka jing terwa jong ka sarkar kadai ka bompat biang pura ka bom ya ha bat ka bom la ban long Koblai Shibun